khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka khubor kaba phylla ba ha kum kane ka juk kaba mynta, ban tip ba uwei u paieit u la kynjoh sha ka 80 snem ka rta, ba u ñioh khun haduh 27 ngut na ki hynñiew ngut ki lok kiba u la dep ïashong ïasah ryngkat. Une u paieit uba la tip kyrteng u Ajra Dkhar, uba shong ba sah ha Raliang, West Jaintia Hills District, hynrei mynta u la ïoh ban ïashong ïasah ryngkat bad ka lok kaba khatduh kaba dei kaba hynñiew. Namar bad kine ki hynriew ngut ki lok, um shym la lah ban ïashong ïasah ryngkat, namar kam ïahap ka nasib, wat la u la dep ïoh khun na ki. Ka lok kaba nyngkong jong u paieit Ajra ka dei na shnong Ïalong, Jowai, kaba la ïoh kawei ka khun, kaba ar ka dei na Raliang, u ïoh kawei ka khun, kaba lai na Jrekendeng, u la ïoh lai ngut ki khun, kaba saw na Raliang, u la ïoh saw ngut ki khun, na Saphai u la ïoh tang uwei khun, bad na Psiar u la ïoh khun hynrei u khlem ïoh jingkheiñ shuh. Katba na kane ka lok kaba khatduh kaba na Raliang kaba la tip kyrteng kum ka Kong Dickson Biam, u la ïoh haduh 14 ngut ki khun, bad ïashong ïasah ryngkat haduh mynta ba u la noh ka rta. Na kane ka lok kaba khatduh kaba u la ïakynduh ha ka por ba dang khie samla, kaba la kynjoh mynta sha ka 50 snem ka rta, u la ïoh 10 ngut ki khun kynthei bad saw ngut ki khun shynrang. Na kine ki 14 ngut, ar ngut ki dei kynthei kiba la kha synrap, hynriew ngut kiba la ïoh lok, khyndai ngut kiba dang shong dang sah ha ïing. Ban pynshisha ïa kane, u Nongsaiñ Hima u la hiar hi da lade naduh Shillong ban ïakynduh ïa u paieit Ajra Dkhar bad ka Kong Dickson Biam haduh ha shnong Raliang. To ïathuh ïa ngi phi kyrteng kumno? Pyrtuit o man Ajra Dkhar. Shong leh ha Raliang. Phi la don katno snem mynta? 80. Te phi la don khun katno ngut? Ki khun baroh man ka ïa sa poi 27 ngut hi. Ki lok pat de ki dei tang ni kong iwei marwei? Ki lok man san ngut ki. Te san ngut te man katni te shong kut ha ini, ïa te man ha ini. Hai, hai, ta ki lok balei phim ïashong shuh bad ta ki lok na shnong? Pap ïa to na se to bha sa. Kiba na ei na ei ta ki kynmaw shnong? Ka shnong ka wi ka nyngkong Ïalong, ka ar te poi ha Raliang, ka wa lei te poi sha ini sha Jirkyndiang, ka wa saw te poi sha ini sha Raliang hi, ka wa san te poi sha ini sha Raliang hi. Te lok nyngkong katno ngut phi don khun? Ka lok nyngkong ma man uwi, ka wi. La heh. Ha ka wa ar leh, ha ka wa ar leh ka wi hi. Dep te poi ha ka wa leh, leh poi lei ngut ki. Ha ka wa saw an te poi shi saw ngut. Ha ka wa san te poi 14 ngut. Te poi, te em hi ha ka wien shi Saphai poi wi, wi. Te ha Psiar na wan. Ha Psiar khana ba iti ha Psiar leh. Ha Psiar. 27 ngut no? No, 27 ngut baroh te. San bei. San bei. Khein ba kam te. Te kumno phi ïashong ïasah ryngkat bad kine kong mynta? Phi khlem. Te heh tymmen de. Hap ïa shong de to nasib no. Ma ka nasib jong phi ka la hap bad. Kyrteng kumno ini lok jong phi? To, ka Dickson ne. Jait ïu? Jait Biam. Te ki don khun 14 ngut, khun ba nyngkong katno? Khun ba nyngkong poi 25 ma ne kan sai tu. Khun ba nyngkong shi 30. 30. La don ba ïoh lok? La ïoh lok. Katno ngut la ïoh lok? Ki khun no? Ïoh lok shi katno ngut ki sa ka? La san ngut. La san ngut ki. Na kane, na ini kong kan, ma shong na. Te shong ha ïing te sa katno ngut ini sa shi. Oh. Khyndai ngut. Khyndai ngut. Khyndai ngut ki dang shong ha ïing. 14 ngut phi ïoh khun, kumno phi bsa pat? Phi bsa, kumno phi ai ja, phi lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem? Ka ja te kam tu se, kam ong ka ja te mo pyndoh U Blei te. Te man im bai se ka ja na. Ka tyngka poisa sem ïoh re ka. Te phi don khun kata kam don ei ba don ba shitom ne don em kiba. Katni te nang sumar hi U Blei. Em ruh shitom shi ja ki nang biang hi se. Te phi bsa hi phi marwei ne bsa lang bad i kong? Ka mai kam tu hi em ka hali ka bra bok chwa. Te man la te sa ti ïoh ja ïoh. Te phi treh ïu phi pat de, de? Nga tang rep chwa te man khi deng ka bit. Dep te nei te thied ka bos te. Man katni de tymmen te ka bos le mem de, ka deng ka bit le mem de. Te shong ha ïing te. Mynta ym don. Ki katni de mem de ka ïing le. Kani kam te se chong he kam ni teman da he da temen da thied ka yaw te. Kam tu se thied ka yaw da liang. Da chong khrong poisa kam tu man na te se. Kba nga ïoh ka man 60 shi snem, 60. Phew byrni. 60 byrni shi snem ïa ïoh kba. Wa rep leh ki bru so wa rep. Rep ki bru te ïoh kba, kba ki ïa nga 60 suria te man ka te se ïa ba mi khon. Kba ma nga ro leh. Shi bnai kan u byrni ai ba phi ai. Shi bnai te man kam te lei byrni, lei byrni ro jam rot. Shi bnai. Leit skul baroh ki khun na phi? Lai skul ki baroh. Hano phi phah skul? Phah skul ha Mawlyndang. Te katni te man uni wi, uni wi, uni khynrang wa he, te la ha ni ka, ka kor la. Dap te shibha la ha Don Bosco. Te ka wi na wan lai ha ni ha, Sajarang lei. Te baroh ki la trei kam la jong ne ki? Em trei. Ki don kiba pass matric ne pass? Em hi. BA. Ka wi da dep 12 hi ko. Te ka wi da jan dep matric ko, te lai sha Bangalore. Ka wi da lai BA nyngkong ko. Khun nyngkong ka la pass, ïoh, khun nyngkong. Ka khun nyngkong ai te nang pass class 8 ko. Khun nyngkong. Ka ar wan. Ka ar te lai class 8. Sdang class 8. Ka lei tu class 7. Kata ka saw te lai BD, ka BA nyngkong. Te kata ka saw na wan, ka san, ka baroh san te lai pass matric te lai pule shapoh Bangalore. Mynta nang don Bangalore mynta ne la wan phai? Nang dang leit hi mynta tang wat em ngi ka kjut corona te wan shini. Ka sah lang wan hi. Sah lang shini. Katno ngut kynthei, katno ngut shynrang? Kynthei 10. 10 ngut ka kynthei. Saw shynrang. Hei ni se. Khun ba hynriew hynñiew. Te kaba lai ba ka nyngkong ba ka ar. Kata kiwa saw wa san te u em ra. Te phi khun khadduh de ba katno? 7 snem. 7 snem. Te ba de phi ong la don mynta shawei phi ki khun ki sa wan peit ïa phi. Ki khun jong phi. Wan ni ten ten. Poi hi por por. Poi pai hi por por. Phi sa peit sa leit. Oh, nga la lai li pai por por katu. Tang wa ka bang ba dih te ye de ru we. La ïoh khun la ïoh lok ngam. La ïoh khun ïoh lok. Hi. Ting sa wi de wan. Te khot wa heh than da kyrmen em hi dei re. Bang wa khñiang. Te mynta phi shong tang ha ïing phi leh aïu shong ha ïing phi. Shong heh kam tu sa. Rep ne phi. Aha, shong heh. Batai ka trei kordung. Shong heh teman. Shong ha ïing teman kar kordung leh. Pyndung hi. Te ki syiar leh ri hi. Ki sniang leh ri hi. Te phi la don katno snem mynta? 51. La phi kyrteng kumno? Dickson. Dickson Jait. Biang. Biang. Te phi ha snem katno phi ïakynduh bad i Bah? Shi 18 snem batam. Te kumno i Bah la don lok shawei ruh phi dang ïakynduh ma? Ka nasib ka bha te. Oh, ta. Da kwah wan sha kai. Da kwah ki wan sha nga. Oh. Katto te da heh tymmen ki leh. Su ri su pynlum hi su pait hi su da nga. Kam ong ki khon leh 14 ngut te nang da bun hi te. Kum ar bnai snem. Chong ne leh chro ei hi te da sah da ne. Da khih ka khan leh da ei lut cha ei te. Hap ri hap sumar da ei hap pait da ei. Kumno phi ïoh khuid 14 ngut? Man u snem bait. I wi shi snem. Wi shi snem. Kat dei por da kha da kha bait wi shi snem. Tang wi shi snem i wi. Tang wi shi tom sien don, jynjar sien don, suk sien don. Wan pa mo. Kha ha ïing ne kha hostel? Nga kha ha ïing bait. Em hi kiba kha ar ngut sha hospital, te u khyndew wa ka bud mynrap. Ar ngut don hi te wa kha sha hospital, te ha ïing bait. Phi ong ba i Bah i la ïathuh mynne ong ba don lok tang shawei mo im ju wan. Kim ju ong ei ta ki lok. Aha, i dei ïa klam, i dei ïa lai, i dei ïa wan, ong ta ïa sunat bait. I khon ki nat la chirup. I lok jong o la man chirup. Ïa klam hei, ïa lai hei, ïa wan hei. Hei wan shane. Wan hei, te nga la wan hei chong tei. Hei phi kynduh hi. Hei ne chnong nga hei. Hei yung hei. Jok po kai kynduh cha chnong. Kai kyndup ha ïing ïa. Sa khlong kyndup ma. Sa khlong te ka kam lait ka sa. Sngewtynnat. Ha ïing sa. Phi lah ban ïathuh ïa ki kyrteng jong ki khun jong phi. Kaba nyngkong, ka khun nyngkong jong nga ka Ri Wempher. Nangta ba ar. Kaba ar Ri Nabiang. Ba lai. Kaba lai Ham Duna. To ïaid beit ïa. Kaba saw M Jingmutmei. Kaba san Roy Dabiang. Kaba hynriew Nwan Pynthei Mikei. Kaba hynñiew E Jingsuk ïa ei. Kaba phra u E Chokmei. Kaba khyndai Nwan, kawei ka synshar, kawei ka sngi. Pyrtoit Blai kita, to order sien dei. Kaba to synrap, twen taman. Ong i ka synshar, wa ka sngi. Te kaba 10 taman ka bud, ka bud kei. Ka bud mynrap kata. Dap te 11, da poi, 11 12, da poi u Phar Mikei. Phar Mikei, dap u 12. Wa 13 Nwan u Chong Khia. Wa 14 tu Duhai. Shynrang ma? Khyndew shynrang. Ki kha synrap, snem katno phi kha? U bnai Durga Puja kha o, tang wa ma pait da ka birth wa tip. Ta bun wa ra gai, man ïei mrir mon tarik ïei dur mon bnai. Ta ma pait da ka birth ta man ïei hu kheng. Tang wa ïa u bnai ta tip wa sa bnai Durga Puja le ni hu mi sa. Kumno phi lah ban sumar ïa ki khun ba kim don kano kano ka jingpang? Nga te ki khun yong nga te man chait hi kei nang hi kei. Te nga li por u dang kha o, por u dang kha te nga pun hi de lei te te lai bri ka choi ïoh. Man li tong um chong ki bru ka ïoh, chait that ka choi ïoh. Kri kba kri kho ka choi ïoh. Dep te man da nang na wan te tip nan ka chong dukan, te chong dukan nan o stai saliang, simen mersiang. Chong dukan nan o spor, chong dukan nan o salat. Te kat te pitiat te em ka dukan yong nga salat. Tini mhoi ïa ba dukan ta khi na no ha skor chat ja khna hostel o. Ha ka skor yong ka Larmbai. Yong ka Little Star. Ong nan dei bun ngut nan le. Kam ong dat ma dei wa thok chok dei bun, dei bun ngut la hawok. Em hi rese ha kyrta yong nga teman. Ki khon la 14 ngut teman. Pa le dubui don ha sa. Ai i kynthai pathan te wa jok la kam te hei. Hap samen hei. Dei bun ta sngaw ïa hap hi kara. Shynrang hei lok u sky lok u ser man. Hap phet hap har ki sa. Ong ki sky ki ser man ki hap phet hei hap har hei. I ki kynthai te man sngaw sarom nong. Bun ngut. Mynta pat phi leh aïu? Aïu phi shong aïu? Katte hi wan. Katte te kam nei wan. Khlait te thong syrmit te e khyndaw syrmit. Dap te e bam sniang te. Wow tong um tong wah sa that sa nyap lum lang hi te. Te da dap hei. Em her da mit ka sngi. Da te wow li dang deng ka wow li ye te wa deng le wa dap phul na te nga hei li dang te. Ha por ba phi ïa kynduh bad i bah ki suk ha ïing haba? Suk ba kei. Ka bew pa yong nga phi para yong nga ki ma ki woh. Ha ïong ha sem mo to. Em ra ka nu nu ka jingjia sa ka jingthot. Por ba ai ja pat ne phi kumno ba la 14 ngut phin ai ja kumno pat? Hi por hi wa ai ja hi ki te dang khin hi ki te chet hi do pule kam tu te ai ja hi dei. Ei dei sini kam tu ei dei kla daw. Da te man da bam hi ki da ki te man da khat hi te pana bam hi ki sa. Te man da bun ngut ki kam tu rau na nong. Te i ki wa khin ka ïong ka sem ka mynheh kamra. Dap lei te te pchong ha thaw don sar da ki murar ki kynor mtha hi bo u mej mtha hi bo u ben te man. Khat hi ki te man mi ye de u khat jai ki. Pato da bun ki nong te i ngai ye de u khat jai ki kam tu direct la khiew ha pliang yong ki. Hap khat la jong khiew te bo hi to jrong mej. Hap khat la jong kata ka jhur bo jrong mej. Bo iti te ei la kat iwa ïoh te bo jrong mej. Te ki te man da lut te ki pana ïa peit hei. Dang sdang te kam te hi mut u pyrchang khat ba ïa ki la khiew direct ha pliang ki. Katu na ong ki o be nga peit nga em jar eh. Katu ka win wan da la ar sien wa diang. Te kata kam te tem ye de kam te te hap. Bo ha jrong mej kam tu. La bun khun kumne phi thied jaiñ thied nep kumno pat khun? Thied jaiñ thied nep te hai por hi wa ïoh pisa da thied hai por hi wa men ïoh te man. Ïoh pisa hi ruh thied sa. Te kam te sa. Hai por wa ïoh pisa te man thied. Tang wa thied la kam te sa man mynñian rkat dor de wa kitai ki wa ïoh sa thied ka. Kitu sula ki barem dor kam tong. Te ki hun bad ki khun ruh. Hun hei kim jok taiñ jok thlia. Kat iwa thied ka bei kat iwa thied pa man da hun hei ki khon. Kim ju ong o bei nga slipar ngam hon ki kai ne juti ym hon ki sula ngam hon o. Kat wa thied kat wa sap. Thied te da hon hai. Nga te ngam te se. Li khei ka te li khan ka te e ja he. Li ki khon ki na. Em iti hali hator yong u pa ki khon no. U kho te ïoh hai u kho te man shi snem te dap bam ba e. Dep re. U kho te man dap bam shi snem man dep bir o bam. Tang wa ka pisa tyngka na te man kam tu sa hap di thoh sa bai sula bai that bai skor ka bai dawai bai dapon. Ka bai lut bai sep man kam tu te man hap di thoh pisa. Stom bai sa di thoh pisa nai. Kat u kho lai lamur. U kho te man em awri re. U kho te man em awri re. Ki skul, phi skul kumno kot ka sla ka uniform kumno phi la. Kitu hi kaba lai man sa ka skur hi yong ka sorkar, te man e jingïarap ba ki. Ki kot le man ki u kho kam tu le, pisa kam tu le man e ki. Te kitu hi ba lai man sa private kam tu, te man hap lut hi la ka pisa yong e hi.